Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rasa pi tak ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kakunhun balayalam da secretary barim jong kasnong Shela uba Tobias Theodop kala yang persya ya jinglum dorbar jong assistant secretary kasnong Shela uba John Stalin Yorain ha kasnong perkan Shela. Hagatay gedorbar kepala lumdo ba John Stalin Yorain kidon khat sangut ki khmat rang ba ki bala kersyan ya u menia kren halor ki kam snong kam thau jong kasnong Shela. Kajing yang persya jong gani ka kunhun ba Tobias Theodop ya kajing khot pelong dorbar kalong halor ka nongrim ba John Stalin Yorain kum assistant secretary ka dorbar snong Shela la satya ban khot ya ka dorbar snong nrai ya ka dorbar jong ka snong Shela deitang secretary ba doni ka bor ban khot ya ka dorbar. Mangin nam siya ko ba? Yesus tenar bani akran. Badai bau tai. Apa pai bang lah ni ubar kita lah. Apa pelom dorbar ini apa ni? Kita kuat orang mana? Orang tu ya. Kadau kalong namar baka sinong Shela kedai ke bun bah ke pisah nadu baka laphat kawan ki bun ba ki skim ki ba daiban pentre apo sinong kane ke jing ya kini spa baniayo ya ka jing penia ya ka dorbar kalawan ra ya ka huri ura apo sinong potau bat ke jing angnut ke jung de assistant secretary kalong balada uyo ban penthamai dorbar unio ban secretary Dauno breu baki ki singeu singai singeu cilur kin sayo ban saya ke pisah napo bang namar ke pisah jong ka sinong kadon hapo bang komersial bang hapo hat Shela tekini ki jing yakhi hapo sinong Shela kalau pelong ki jing ke bakrau ki pajba kamtang ki baduk berit ki bajuyo je mentoy na ka sinong na ka por kamtam ha kini ki por ba ki breu ki don kam bhai ka pisah ki pajba ha ka ba ki khon ki ki joki ki late school bat ngi biasam kata ka khajna sinong ka ba ki juyo san hajar ndro hajar sikhli breu ha ki sisnem te kani galong ke jimanto yaki hre da ke jingpun ko mar jong kini ki breu ka sanchar khadar hapo sinong kumta kala wanra ke jinge ka bakraw yo pajba bat kani ka kam hapo sinong Shela
Kalau yai kikis, hapo di council, hapo high court, bat mentah kalau poi syadu Supreme Court. Tang na kebentah ke kam sekretari Sinong, kalau poi hadu Supreme Court. Kene kapeni syai kedar. Batang na bentah ke kam sekretari haban naik Supreme Court. Kadon kai ke ba kidi kibriu, kitmu syalandat. Ya ke ba upai ba, umla ban syania eki. Bat dena kata kadau, bagi yai persya nak kapor sekapor, haba kini kibriu, kitmu ban pelong darbar. Bat kene kalaja, bon sen, wat hagini ki, benai ki bala debru, ke persyang ban pelong darbar, upai ba upersya, ailat. Bat kinam ailat ru ki pai ba, namar kinam la sya, bau astan sekretari, simti ya ka kam sekretari, habau sekretari udang don. Kajing aidau ka jongki, bau sekretari jongi ul IT hau to bias sudah bomlong tang member. Kene kalong kajing thok jongki hapo kut. Kile cakut dak ba thok dak ba syukur. Kiong idai ki executive member jong ka dorbar. Kajing sya hasiala ngim judon executive member jong ka dorbar. Ngim judon executive committee. Ki member ki dai tang kita kiban ye trailang bad sekretari khamtam haba wanra ye ki kam kiban ye perkhat hapo dorbar. Ki rai baru khoi hi kidai ki jong upai ba kumbalong hadu mentah sekretari jong i wantai suet semla IT ye kata ke jeng lo sekretari jong u ubat Tobias Teudop bawat ubat Tobias Teudop ru ka per David jong u ke bawa aya khmat jong George ong bangaru ngam kwa ban simti ye ka kam sekretari ndrai ngania trelang bad wantai bo upai ba uladep jet ndrai kini ki thok e ka kut ba wantai suet ul IT no e ke jeng lo sekretari how Tobias Teudop. Kani kadai kejing wat dong jongki tangkum no banio ban bu ya astan sekretari ha ka jaka jong sekretari ubala jet hok da upai ba. Yang ala jet kong sekretari jong kador bar Sinong Shella ka nyotrik banai ba ara jakat para. Ban hadian mengala pelong ya kador bar. Ban ya kene kador bar lawan ra ka report no ex sekretari utau di Roy Kupar Sendram. Ba nyelek kum noi ki kes lan ki mukot duma ki badan po Sinong ki bele apdeng bat Tobias bat ka dorbar te hakan ni ka dorbar kala don ka resolution ka bami ka rain upai ba ka bong ni drop ben ya compromise no ki kes ki bayale apo Sinong maka burom dong ka Sinong bisa jong ka Sinong ka lot bat ka jing ko kom terkam po Sinong ladang ni don ka jing le marketi ka song suk song sanya po Sinong kamdon te hadian jong kata ngala pelong du kador kajing lang pajba bat hakan ni kaju kajing lang pajba ru ngala syai baka sur ka bami no pajba kalong bangin ya drop ban ya close no ki kes paro ki badan apo code di council tadien jong kata kini ki khat sangun ngala khot biang ni kador bar adong Sinong hadin kador bar adong Sinong kador bar adong Sinong ru kelas sim ya resolution lembau pajba ban ong ba ni drop bat compromise ki kes hadin bing lalen hadis council ban drop no ki kes ndai ka kenhon jom kini ki khat sangut nadu kisnem menchua kini ki ju ki brio ki bajule persya ki rai dorbar ki bajule kumno bante marau ki pajba kinom ailat ki hakabadi ke development habadi kinu nu menta ki berkentiu ya ka Sinong bahkan long ka Sinong ke tenat bahkan long ka Sinong ke basong suk songsan te hadin jong kata kilali thok support di council court ban ong ba ngide ki executive member but ya ka consultation ya di mansim lamba ki member ndai kat kumgiriti dustur Sinong jongi hi karai ka de ka jong pajba obodan dorbar ya ki agenda ki bongan ra ban yakran te hadin jong kata ka kongpira di council yin ka seri bodan buram kelali file yang tu te kala restrin yang au benai ba praterik benai basan ar jakat pra te hadin jong kata la ailat yo astan sekretari ba unran ya ka administrative hadin nang tu ngila apil how judge but judge hadu mentau 48 pendep yang main case but kini kiju ki brio kat bang yu khot ban pelong dorbar ki pat ba ki yakhi na koi por bau astan sekretari hi umla ban khot ya dorbar namar ba dei tang sekretari hi bala jet ki pat ba ula ban khot ya ka dorbar kani kala pen bitar bagala pen dom ya ki pat ba Sinong Shella namar bi pen khen ya kriti dustur Sinong di bagan ke kesu kalau poi hadu Supreme Court bat ke baja menegas ni ka arpu artrik kalong ba
uniu astan sekretari harangkat kini kan ke kenun ke berit ke balai alam dau kiki sanla Roy Kupar Sendram RL Roy bat ki weipat ki member kilamut baka kes kadang don hapo Supreme Court bat unsa sim bantiar bisar undang kalapoi ke kopi yang de haduk menta ke Supreme Court kampat sim bisar ngene kes keladon ko order bahkan sim bisar hende kini ki khat sangut kila lej ban pelong dorbar jubor haka jaka ke bomdei kaya ying dorbar lane ke community hall dorbar hende kila lej pelong haka wei ke jaka ke bodon nasional garo baka de ke kentot ker perkan haka ba kelamut ban le ri le tu kimyo e kata ke majority jong pat ba te ki pat ba ak bakile osngo kan dia kentai bat senrang rang ba bat teman kila tur haka ni ka dorbar ka jongki bakila lej ban pen sange sisundan yang ne dorbar jongki bat hangne ladon ka jing sakhiru lamba ke magistrate na po sora don lang SDPO ila sakhi ba lakhan bat mailat iki bakila mino bat kane ka dorbar ki mut ban pelong meneru kala pulom ki khamla ban pelong bat hakini ki khandet sngi ki 8 member nam taban pentamai no ino kit kam ka dorbar snong sela hendrai ki nyauteli ki dong ki badon kim lam syam ai member ki nomor ba u astan sekretari umla ban khot ya kanu no dorbar de tang sekretari pelejit upai ba la ban khot kat kum kriti dustur snong nadu ondai thai kum bakal long hi menta bakal tem ka jong aru kala akut katom ka jong ki ru kala akut nama ka de tang sisnam ban sian ka Supreme Court kan sasyong ban besar bat nakaliang jong aru ngamla ban konvini kanu dorbar ban nakaliang jong ki ru kimla ban konvini kanu dorbar kan bakal kisah Supreme Court kan padat ban aya kara nakaliang jonga kumurang ba jong kasinong ngakwa ban ai ka message ka ju pentip ya ki pai ba jong sing sila ki badan hasinong bar ki badan habar ka jing thumu pelong dorbar jong John Stelin assistant secretary jong dorbar jong sila ka bala pen pertasinong ha kini ki singi bladap kala pulom no namar balai ki pai ba jong sing sila hi kim ailat ban pelong ya kan ni ka dorbar dau asas ketri hakan ni ka singi ar ko artare kila mut ban penthamai kinu kit kam ti nakaliang ki pai ba ha tip i gani kila hiya ki pai ba bar ko wai ga sinong hi kan thei wat sinrang kila lej ban khang ma ki ong ba kariti rustor jong sing sila u asas ketri umla pelong dorbar tang u sekretari ti kan ni ka jing pelong dorbar jong kiru om ha ka jing dorbar kila lej pelong syabar jong ka ying dorbar jong dorbar jong sila namar balai kim nut un pelong ha ying dorbar namar ki pai ba hi kim sya dalele ru te kan ni ka jing le jong ki kala long pengkhainya ki ti sto di wasinong bar ko wai namar balai ni don sipau tli ki kher hapo jong sila te ki ni sipau tli ki kher haden bo ni asang setri ulapan ka jing tho ya ki membar na ka banta ma penthamai ka dorbar te na pliang ki ni sipau tli nyauteli ki khlam don kata ka support kamut ba ki khlam ai ya ki membar jong ki kentoj jong ki kher tikan ni galong ka jing le jong u ka le jing thombor tikan ni galong ka hapo ka jing yalam jong u John Stelin u ba kamel di ka u astan sekretari hadin ba ka dorbar ka ba ar khundai tere bunan nongkong kala weng u na ka kam astan sekretari halor ka jing le percha ya ki rai dorbar ya girti di stor di dorbar te ni ka dorbar at khundai tarik ka dorbar adong ka bahe kala jet asan sri da weipat uta ude urobat sarubai urobet sarubai te kan ni ka jingle jungki kala long pung kumar ka chinong ka thau bar ko wai ben nakaliang jongki pulit ru adin ba magistrate la don lang SDPO ka magistrate te nakaliang jongki kala iba ki pai ba ki persya jur ya ka jing thmu wan plong ya dorbar ni ban penthamai ya kinu kam di dorbar te nak liang jong ki pulit ru liang ka angkim ban sehi ban pensangnya e kan ni dorbar bat baro nakaliang jong ki pai ba jong ka chnong sila ki badon hapo ka jing dorbar nakaliang ki pulit nakaliang ki pai ba ki la sei no ki kam ba phim bet ban pelong e kan ni dorbar na maru asang sekretari dan hok hi bet karai jong pai ba hi nadu gini ki banai bela dep hadu meneru kila ong bangi nam ai lat lanu unu ubreu wan pengkhen ne wasan sekretari ni gini ki khatsangun wan pengkhen ya kari tidu sto ti wasinang bar ki ong ino mai lat hi lanu ban
Asam sekretari un penlong ya ke dorbar. Wat la da yo na ki bor kinu ki bor i baloru. Tiki pai ba ki ong bangin penne agar ti dustur. Jong ka sila da ka ba sekretari jong ka dorbar sila. Kat ki ti dustur juga de ma un penlong ya dorbar. Hab lakut ru de ma i ban pentemai. Hab rang don ka poru de ma i ban ron ya ka dorbar. Tenamar katai nakaliang jongaru ngala long tang sekretari jong ka dorbar sila. But kini kirti dustur ngala pule na du handa thai ki kot islaru wasan sekretari jula ban pelong ka dorbar sila. Tang sekretari. Namar ka jingale mar kan ting ti kumbo ong no i rang ba jingi kunu menne kadai ka jinga kni ban long nong ya lamang ti nang ba kinyo banle karbamon ya ki pai ba ne ka liang ki rai dorbar ne ka liang ka kamai gaji ne ka liang ka jinga dei bar ka company lafat te na ka liang jongi ka party jongi ka baying scam na ka liang jongi pai ba bakumno bon ra ya ka roi ka par jong pai ba jong snong bar kumno ban ya kren ba company ya ki ki badai ba ngiliate agreement bar ka dei ban ai te na kaliang jong kini ki we bat ki long ki si ong no long ki dollar jong ka company la long no namar ka ka ba ong ka company ki kungu bat ki de company te ka jing kwa jong ki simet imat ka company ru ka penbiang te na kaliang jong ipat him don kata ka jumut ba ngin yeng ngin kedang lan ngin biang ngin bet tangi ladi. Lain nak kaliang juga grup jungi baro i nadu sekretari wantai bat kirang ba bang yadon ngikwa ka jimtoy na mentau pai ba ngikwa ka roi ka par na mentau pai ba bet nak kaliang jungi ru ngikwa hi ki la ya kren kan usin ngong tong ini suk tong ini penbet no namar ladang ya ki umni ka jing kata kalong yu barit baria bet ka jing du nong ya ka snong habadei bat ka roi ka par bet ka song suk song san tena kaliang jungi ru ngila ong to wan ini ya penbet no kenang ba habang idon kata suk kasanya po snong habang ya trailang kamut ka roi ka paru ka don ka jing song suk song san jo ka don tikini baro ai kilong nadu ba uniu roi wan hi snong ulia don rangkat berukon usdang ban pengkumar ya ka snong ka thau jungi da ka ba kimut ban thombor ya ki rider bar kimut ban thombor ya ka hok jong pai ba tinggal ngok kan nakaliang roi udei usang balang bon pej ya ka imlang salang bon pej ka jai menriu nare snong jungi pat wan ban pengkumar snong tingi susi nakaliang jungi rang ba ki susi na pediang ki pai ba ki long kemi baro wat meneru kila keren ben yu kila bentheu yu markhmat ki long kemi yu i markhmat mangi to nare nakaliang jung roi hi imat don ganu ka jing sngo ka jing ta ka sinjung ben nga kerpat hi roi ba nang ni sakmat udei hi kumu hi ubadei unong ya lam jing sang balang udei ban pej ya ka chinong ka thau udei ban pej ru ya ki pai ba ki baduk barit apo ka sila Hagaju ka por ka Batay CTV kalayo laru banya kendu yau ex-secretary ka Dorbash Nong Shela uba Roy Kupar Senrem uba la ajing pencai halor kani ka jing persya jongka kenhun uba Tobias Teodop ya kani ka Dorbar bala khot pelong hagash nong perkan Shela. Jing temui ka bukonsan ban pelong ya kani ka Dorbar kalong ba ngin pentamai no yakin nong kit kam jong ka Dorbash Nong Shela na ka bantau usnem al jakhat khandai. Kumba julong hi ke riti ke dostur jong kasnong ya usketri treasurer bur assistant secretary harangkat ki member jong kador basnong gi jujit man lausnem ti namar baka samoy trekam jong kinong jong kador bar ba kinong kit kam ki jong usnem aja kha pra kalakut walangi la jam shedu banai match kumba julong hi man lausnem ho banai baar ho banai february gi jujit kinong kit kam jong kador basnong re namar gi jingjab ki kanrum keram ki bami apo snong mata ila poy du banai balai umta kapor kala adir bat hadin ka jinga syong perkat bat lengba ka jinga ubor na kikut ba fer ki bangi ngila let mila khot ya kani kador bar ban pelong menin kasi hapo snong perkan tekat bangi nang mut ban sedang ban pelong ya kani kador bar snong hapo ka yeng dor bar kher jong ka dong perkan ka badai gawe ni ki kentoi ka bahap po jimpet jikmi jong kador bar snong shala kata hakum kata kapor ka bangi nang mut ban sedang kapor khat arbaji kilawan mi kensan ki bril kibla langkhmat da kilong kemi kumba arfo balai pungut bat kila rung jubor hapok kani ka jaka ban pelong ka dor bar da ka jing thumu ban pentut
bat ban penkulmar hapo ke dorbar. Hadin begini gilong mi kila rung hapo yang dorbar. Wat ringkat wat laki pulit ke badan hang tu ban ajing ada bat ban pet ya kesuk kesan kila persang ban khanglat ekin reda kabor kila rung sepo ba kila let ban tur syakamit ke basyong presiden bu asisten sekretari bumut ban penlong ya ke dorbar ban penyat ya ke dorbar ba kila persang ro ban dakaba weng ye kisuki ye kimit ban penkulmar ban pentut ba dakaba pertaru ba dalele nginom ailat ban pelong ye kani ke dorbar wat lada ngi nakaliang ke jongi ngila yo bor nakakut kemasusi kalong bah kani kejing ya kejing ya kulmar kala don ruat kejing penpat ya kiyet ya kejing hangyet jong kaying dorbar jong kani ke dorbar kher perkan akaba magistrate on duty bat ki pulit kilayu i dala ki jong khmat bat nakaliang ke jongi kum ki noilam jong snong ngila file lu ka formal complaint ba ka FIR lor kini kejing ja akaba lesin nakaliang jong police department kinsa shim action bat kinsa le akaba don kam hoi wala nakaliang jong gini ki pat ba nong shong snong ki badai ki parasnong ki jong hi ki badon hapreng ke jingele hapreng ki arliang lesin la nong hapreng ki arliang mamla kila persang ban pentut bat da kejing so thu jingmut lang ba ki nong penya jong to ka dong da kejing thu jingmut lang bat ki magistrate on duty bat police on duty nakaliang ka jongi da kawi ke jingmut bat da kejing perkhat ba ban pelong ye ka dorbar kam da pher ngi pelong hang nu ru hoi ngi klem la ngim sim la ban pelong ye ka dorbar snong ha ka tu ka jaka ka bangi ngi thmu ban pelong namar ka jingmi kita ki huru hura nam ngi su thu lada ngi khun persya lada ngi le persya nam ki la don ka jing ya long liang apo snong ki sami bakan syayalam se ke jing kulmar ka jing le si gin sapoi shu uput ba kan don ka jing man saru nama kala don kata ka mo fi ka jing ya kawang mau ka jing penpat ka jing penjot ya kitiar gitar ru mereka sim la poi hadu uput bangin ya tur marmet hadu komet ki beri te ban latnya kita ki ngila ngila ong ngila pentip ya ka magistrate banginom nginom pelong ya ka dorbar ka jongi hagani ka jaka khna makini ki beri kin le nyo bat ngilara no ban pelong ya ka dorbar ka jongi pat syakwe ka jaka nama ka jing thmu hi ka long ba menin ka sngi ngi dei ban yo ban penthamai ki nong kit kam jong ka dorbar snong shala ti hadin bang ngilara syakwe pat ka jaka kumbangi ong kumbalong hi riti dustur ngila dep ban penthamai ban jet thamai ya ki nong kit kam jong ka dorbar snong shala nam tau snam arja khat khnai harangkat ki member jong ka dorbar snong ti ka dorbar ka bolong menin ngila dep ban penthamai ki nong kit kam ha ka bagi dorbar ki pat ba ki bawan ha dorbar ki badan ha dorbar ki la jet ya usket tri jong ka dorbar snong yang kum usket tri jong ka dorbar snong nam tau snam arja khat khnai iba Stephen Robmi kum assistant secretary nya kedua snong bat iba John Stilin Uroy kum treasurer harangkat ki member ki badi ki khot jong kedua snong shala insya kajing persang ka jongi ban pelong ya kedua bar kadawi ka long ban adu banai balai basau jong snam aja khat fra ki lami ki kenrum kernam hapo snong kajing mi jong kenrum keram tip fitip nam kajing mi jong kenrum keram ka de namar ba la don kajing penkhenya ka riti dustur hakaba ya u sekretari jong ka snong ubaki pat ba jong ka do snong kilajet ula IT no ela ka jong ka syuki ha uwei pat ubri ubom de tang executive member jong ka snong ti ki member jong ka snong ki badon khat sau ngut ha tu ka por ti ban yada ya kata ka jing penkhenya ka riti dustur jong ngila let ban wat ya ka hok ba ka jing yada na ka kut jong ka district council dalam poh ka kut jong ka district council ka kut jong ka magistrate first class presiding officer kila ai ya kuwi ka rai ke injunction order hakabala IT yau assistant secretary jong ka snong ban penyat ya ka snong shala sipor tat hadu bakan ke kes kan kut tedei na kata ka order ka Patrick bunai basan ar hajar khapra wa assistant secretary jong ka snong ulayo ban penyat ya ka snong shala bro ko we bat lapan sanget no ya wan te ku parsuet ban long u secretary jong ka snong tikani kala aya hau bunai bakrang ila persang ban pelong ya ka dor basnong re ha to ka por kila wan ban penwet hau bunai bakhat ar ngila persang biang ban pelong ya ka dor basnong re ha to ka por kila stang ban penwet bakala don ka specific order na u judge jong ka district council u bla ai bor u assistant secretary ban khot dorba ban lum dorba re kini ki porlok jongi persnong ki jongi ki ba persya wat ya kata ka order ka ba u judge u ai ru kim nget satya ti kilalet sa high court ka high court kala pensangye sipor ya kata ka order ka ba ujat chuai hadin ba high court ka pensangye na kaliang ka jongi la poi sha supreme court ka supreme court kala stino ya ka order jong ka high court ka umut ba ki order ki bangingi yo na du bunai basan bunai bakhat ar kadang ne sa do menta kidang long inoperative but hakan riutrik ubunai ba ar
kakut jong judge district council kalau ada ka specific order baong ba wante ku persuade bat ki beri ke jong u kimla ban le kanu kam ke belong persya ya ki order jong kakut nadu ka supreme court haduk ki court ki barit ru reka basusi kalong ba wat la layo ya kum kata ka order ru ringi i ba menin kesngi kini ki beri dala dehi wante ru don lang ajaka wan ubat tobias tu dak ubade no ilam gwan ba bi ora ba ki babun ki no ilam hang tu ki lawan daladehi ban yalam ya kenhun ke jong ki ban wan penkul mar po tu jakati ajing sisha ngikmit lenti bakum ki beri ki basai ki batim ki badai ki no ilam ki barim jong kasnong ki ba tobias ula ade usket 3 jong kasnong ba ora ula ade usket 3 jong kasnong ula ba de ki bun snam wan teru ula ade orang ba ya bala madagi pat bahi la jit ya un resosi ba let's say kadon gajing alam baklah ka bau la le ya ka ba ka belong pen kenya ka riti dostor ka snong tende gini gibriu hakut kajing le menta kadon haging kasari lada ki kwa bat kisngo ba kajing khot dorbar ka jongi kalong bean lada kisngo ba kajing le ka jongi kalong bean kila kidon ya ka hok ban le ban ya thu sing kasari ke nya ka ba kes kadang don menta hakut jong judge ka appeal kadon tendre ngam tip kai kada ko pelong ye ki ba kinom le chakaan re ki kwa ban sim ka anya khti ka jong ki te kan e ko kalong bosusi nama ka jing le ka jong ki menin kala pen chong sier hapo snong po thau nama ka jing wan rung hapo snong ban pun kulmar ban pun riura do uput ba kala don ka jing penjat wat e kitiar gitar haus nam arjak han riu bat arjak han nyo ngalalong ku musket tri jong ka do snong hau arjak hat pra kala don ka jing le hapreng jonga bat wante ku persuade ya ka ba le si how to snam wante ula job ngal arem dengan dang continue pat bandai executive member jong ka do snong shala ti kumu member jong ka do snong shala abang ayo i ba ka don ka ka ba long persya ka riti ka dustur ka jongi ngamban si ban mi syakmat ban yada ya kata ka riti dustur kumbang ong ye fi kipat ba jong ka snong kila jit ya wante bo undai usket 3 jong ka snong retang hau benai ba ar budget yu hau benai ba sao ya kata ka syuki ka mamu syong ku musket 3 uang ba angan IT no sisngi hau wei pat ubri hau ba tu bias tu dap kaditang kata kada ko pelong ngi ke khat sangut ki member jong kada brasnong ne ki ar frangut ban let chakut ladam dei ba dei kata kada ngi nompo sydu ni baro ngi la accept yu wante bu de musket 3 la jong re ladam mau hi daladi IT no ya ka syuki klaim galenti klaim gariti ga dosto tingi mansi ban yang ban ya dai kata hok ban ong ba namar bang ade noilam seng bahalang namar bang ade la de ting usket 3 jong kasno bangawan ra mangai ke jing kaja kam de ka ba de kan na kadaw hi kade kata lada umde kata kadaw kampoi kum bakalong kum de kadaw kade kata hi tang namar kata kadaw ni sale chugot manla usket 3 jong kodo basno shala ubalong ude no mi khmat ya kodo basno don kiba kedau keti kiba ong ba kajing don jong kala fa chle si ka pelong bat panmi kini kuhura pi ban sukeno kasuk umdei tang manga ba don kajing ade bat kala fa namar ba man ki kam ki ba dorbar karai ki ru lan ki aibor usket tribu unle ya kata kam tengang kadang dei tang unong le ya kai ka ba dorbar karai personally ngam don jede e bakala fach ngam de unong tre jong kala fach ngam don jede yun reha bang ade usket 3 jong kado basnong kamut lada ka dorbar ka pha yang bangan yede kanu unong kam bat kala fach ngale ya kata kom bakalong menta kala fach ka don hang thi bantre ki don sibun ki jing mentoy ki bakasnong kayo along bakala fach CSR activities ki wan po snong lamba kala fach ki don ki jing rap ki pat ba nong snong ki yo na kala fach te ka don ki jede ka bajan ba breng ka snong kasnong jongi kasnong nang try bat kala fach namar ba maka ka try kam hang thi kumban yo fu fra pungut kibri kibade na snong ki yo bala ki yo kam ki yo salary na po la fach te kam dei tang mga ubudon gi jay nga yeledi ngam try po la fach company dei namar ba nga dei usket 3 jong ko snong namar ba ki kam ki penlong yang nga bangan don gi dei ba company ya kata hang ale am dei tang mga let's say uba bi ora ubla dei usket 3 di post nam udon gi dei ka bejan ma ba la fach ki baro gi usket 3 ki don gi jan kadot namar kadon be kejing don kam markeliang nakabantaban namta kasnong kadon kam no pa namta ka development jong kasnong karoy ka par jong kasnong ka company kadon kam namta kan nyat be ka kam ka jam ka jong ki se ban syukeno ban ong mga don kejing jay ka bajan ngam tip ki ong hakanu kador lada ki don ki proof ki jong ki se ki ba ki ong ka don kata kejing jay ka bajan ti ki la ban pet